Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Jisu Khrist. Ha ka gospel mynta ngi la ïohsngew shaphang kawei ka nongïathuhlypa, ka Anna, ka khun u Phanuel na ka jait Asher. Ka jait Asher ka dei kawei na ki 12 tylli ki jait jong Israel. Bad hadien katto katne por, baroh ki briew na ka jait Asher ki la sdang ban sakma, ki la leit jngai na U Blei. Baroh ki briew na ka jait Asher ki la sdang ban im ha ka pop, kaba mut ki la ïehnoh ïa U Blei jong ki. U Blei u la jied kyrpang ïa ki. Hynrei hadien katto katne por ki la sdang ban im ha ka pop, ki la leit jngai na U Blei. Hynrei tang katto katne ngut ki briew ki la wan phai sha U Blei, bad ka Anna ruh ka la don bad ki. Bad ynda ki la wan phai, na ka gospel mynta ngi la ïohsngew, ka Anna ka la sah ha ka temple, bad sngi bad miet ka la sah ha ka temple. Bad kumjuh ruh ngi la ïohsngew na ka gospel, ka la im bad u tnga jong ka tang 7 snem. Hadien 7 snem ka la im kum rieh khyndai haduh ba ka la dap 84 snem. Hadien ka la duh ïa u tnga jong ka, ka la im kum rieh khyndai 84 snem ka la im. Bad ha kine ki 84 snem ha ka jinglong tymmen jong ki ruh, jong ka ruh, ka Anna khlem mih na ka temple. Ka la sah bad sngi bad miet ha ka temple da kaba duwai, ka la shah jingit bad ka la duwai ha U Blei. Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Jisu Khrist. Bad katba ka la dang duwai, katba ka la sah hapoh temple, ka la ïohi ïa u Joseph bad ka Maria. Ki la wanrah ïa u khunlung Jisu ha ka temple ban aiti ïa u Jisu hapoh temple. Bad ki la ïakynduh ïa u Simeon u nongïathuhlypa. Ha kajuh ka por ka Anna nongïathuhlypa ruh ka la ïakynduh ïa u Joseph bad ka Maria bad u Jisu bad ka dohnud jong ka ka la dap da ka jingkyrmen kaba khraw, balei namar ma ka ruh ka la ap na ka bynta u Messiah. Ma ka ruh da ka jingduwai bad ka jingshah jingit, ma ka ruh ka dang ap na ka bynta ka jingwan jong u nongsiewspah jong ka, ka nongpyllait jong ka. Bad ka la ïohi, ynda ka la ïohi ïa u Jisu markhmat, ynda ka la ïohi ïa u Messiah markhmat, ma ka ruh ka la dap da ka jingkyrmen kaba khraw. Bad ka la sdang ban ong ïa ki briew baroh, une u dei u Messiah, u Khun jong U Blei, un sa siewspah ïa ngi, un sa pynim ïa ngi, un sa pyllait ïa ngi baroh. Ka la sdang ban ïalap, ka la sdang ban ïathuh ïa ki briew baroh. Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Jisu Khrist. Kaei ka jingim bad ka jinglong jong ka Anna hikai ïa ngi iwei pa iwei mynta ka sngi? Ngi la ïohsngew na ka gospel, ka la im bad u tnga jong ka tang 7 snem. Ynda ka la duh ïa u tnga, hato ka la duh jingkyrmen? Hato ka la duh jingngeit ha U Blei? Hato ka la sdang ban leit jngai na U Blei? Hato ka la sangeh ban duwai? Hato ka la sangeh ban leit sha ka temple bad ban mane ïa U Trai U Blei jong ka? Hato ka la sdang ban artatien ha ka jingdon jong U Blei ha ka jingim jong ka? Hato ka la kylli bun tylli ki jingkylli ïa U Blei? Balei me la leh kumne ha ka jingim jong nga, bad mynta nga sah marwei? Ym don mano mano ruh ban ïarap ïa nga. Ym don u tnga ban ïeit ïa nga, ban sumar ïa nga. Nga sah marwei. Hato ka la sdang ban kylli bun tylli ki jingkylli ïa U Trai? Hato ka la sdang ban artatien? Hato ka la sdang ban duh jingkyrmen? Em. Ka la leh kumno? Ka la sah bad sngi bad miet ha ka temple da kaba duwai. Kaba mut, hapdeng kato ka jingduh kaba khraw, ka Anna khlem duh jingkyrmen bad khlem duh jingngeit ha U Blei, ka la sdang ban shaniah tylli tyllan ha U Trai, ka la sdang ban shaniah bad ka la sdang ban kham ngeit ha U Blei. Bad lada ka la don marwei ruh. Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Jisu Khrist, ha ka jingim jong ngi haba ngi peit, ngi ruh ngi duh, lehse ngi teng teng ngi duh ïa i mei i pa jong ngi bad ki hynmen ki para, ka tnga lane u tnga, bad ki khun ki ïap. Bad hapdeng kato ka jingsngewsih kaba khraw, lada ngi sdang ban im marwei, lada ym don mano mano ruh ban ïarap ïa ngi, ban ïeit ïa ngi, ban sumar ïa ngi baroh, hato ngi iwei pa iwei ngi kloi ban duh jingkyrmen ha U Blei? Hato ngi kloi ban duh jingngeit ha U Blei? Hato ngi sdang ban kylli bun tylli ki jingkylli ïa U Blei, balei me la leh kumne, balei me la pynshitom ïa nga kumne? Hato ngi sdang ban sangeh ban leit sha ka temple, ban duwai, ban mane, bad ban ïaroh ïa U Trai? Bun sien, kum ki briew kiba tlot ngi duh jingkyrmen. Bad haba ngi peit sawdong jong ngi, ngi ruh ngi ïakynduh, ngi ïohi bun ki briew kito kiba la duh i mei jong ki, i pa jong ki, ki khun jong ki, lane u tnga, lane ka tnga jong ki, mynta ki sdang ban im kumno, ki sdang ban im kaba ka jingim kaba sngewsih haduh katta katta, bad ki sangeh ban leit duwai, kim ju leit duwai, kim ju leit jingïaseng, lane kim ju pdiang sakramen, bad namar balei, ki la sdang ban artatien ha ka jingdon jong U Blei. Bad ki kylli bun tylli ki jingkylli. Hynrei ka jingim bad ka jinglong jong ka Anna, nongïathuhlypa, hikai ïa ngi iwei pa iwei, ngim dei ban duh jingkyrmen, ngim dei ban duh jingngeit ha U Blei, ngi dei ban shaniah ha U Blei barabor. Bad kumba ka Anna ka la im, ngi ruh ngi dei ban im kaba ka jingim kaba kmen ha khmat U Trai. Ngi leh sngewthuh ka gospel, ka la im katno snem kum u riewkynthei, 84 snem. Haduh ka la poi 84 snem ka rta, ka mut ka la tymmen. Ka la tymmen haduh katta katta. Hynrei kam ju ngiah ban leit sha ïingmane ban duwai. Ka la shong bad sngi bad miet ka la duwai. Bad ka la pynkhreh ïa lade ruh na ka bynta ka jingwan jong u Messiah. Ka la ap khmih lynti ban ïohi ïa u Messiah. Bad ynda ka la pynkhreh bha, ynda ka la duwai bha, ynda ka la pynkhreh na ka bynta ka jingwan jong u Messiah, ka la ïakynduh markhmat, da ki khmat jong ka, ka la ïohi ïa u Messiah, u nongpynim jong ka, ka la ïohi. Bad ka la dap, ka dohnud jong ka, ka la dap da ka jingkmen kaba khraw. Bad ha kine ki 84 snem ruh ka Anna ka la im kaba ka jingim kaba khuid haduh katta katta. Ka Anna ka la im kaba ka jingim kaba khuid, ka la im hapoh temple, bad sngi bad miet ka la duwai beit, ka la duwai beit, bad ka la mane, bad ka la ïaroh ïa U Trai. Ka la im ha khmat U Blei, ka la sah ha khmat U Blei, bad ka la im kaba ka jingim kaba khuid. Ko para baieit ha U Jisu Khrist, ka jingim bad ka jinglong jong ka Anna nongïathuhlypa hikai ïa ngi iwei pa iwei ban im kaba ka jingim kaba khuid, bad ban duwai barabor, bad kumjuh ruh ban wat duh jingkyrmen, wat duh jingngeit ha U Blei, wat lada ngi iwei pa iwei ngi duh ïa ki bathoiñ jong ngi. Ngi dei ban shaniah ha U Blei, bad U Blei un sa sumar ïa ngi. Bun sien ngi pyrkhat, mynta ym don mano mano ban sumar ïa nga, kumno ngan im. Ka mut ngim don kato ka jingshaniah, ngim don kato ka jingngeit ha U Blei. U Blei u, ngi baroh ngi dei ki khun jong U Blei. U Blei un ym ïehnoh ïa ngi. Lada lano ruh, lada ngi duh i mei jong ngi, i pa jong ngi, u tnga ne ka tnga jong ngi, ki khun ki kti jong ngi, lada ngi duh, lada kim don bad ngi, ngim dei ban duh jingkyrmen. U Blei u ong, phi long ki khun jong nga, phi long u khun jong nga, phi long ka khun jong nga. Nga don bad phi man la ka khyllipmat, bad ngan sumar ïa phi, nga don bad phi, nga ïeit ïa phi. U Blei u dang kular ïa ngi iwei pa iwei. Te ngim dei ban duh jingkyrmen, ngim dei ban duh jingngeit, ngi dei ban ngeit skhem, ngi dei ban shaniah ha U Blei barabor, kumba ka Anna ka la ngeit, bad ka la im kaba ka jingim kaba khuid, bad kumba ka la duwai. Bad kumba ka la duwai bad sngi bad miet, ngi ruh ngi dei ban duwai, ngi dei ban ïakren bad U Blei, khnang ba ngin ïohkynduh shibun ki jingeh, bad shibun ki jingkyrkhu jong U Blei ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Bad kumba ka la pynkhreh bha, ka Anna ka la ïohi ïa u Messiah. Ka la ïohi ïa u nongsiewspah jong ka, u nongpynim jong ka, ka la ïohi. Ha kajuh ka rukom, lada ngi ruh ngi im kaba ka jingim kaba khuid, lada ngi ruh im kaba ka jingim kaba kmen, lada ngi ruh ngi duwai barabor ha khmat U Blei, ma ngi ruh ngin sa ïohmad ïa u nongpynim jong ngi, ma ngi ruh ngin sa ïohi ïa u Messiah jong ngi, bad ngin sa ïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu jong U Blei halor jong ngi iwei pa iwei. Ha kane ka Mass bakhuid, ko para, to ngin aiti ïa la ka jingim jong ngi ha khmat U Trai, bad to ngin kyrpad ïa U Jisu ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei, ba hapdeng ki jingsngewsih kiba khraw, hapdeng ki jingeh bad ki jingjynjar baroh, ngin ym duh jingkyrmen, ngin ym duh jingngeit. Ai ba U Jisu un pynskhem ïa ka jingngeit jong ngi, ai ba ngi baroh ngin kyrmen ha U Blei, khnang ba ngin ïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu jong U Jisu halor jong ngi iwei pa iwei. To ngin duwai na ka bynta kane baroh, katba ngi dang shim bynta ïa kane ka Mass bakhuid. Ngin ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.